Ngi aingu yo blay sa shisien pat bakum ka jing seng samla ngilal lapan peteng biang ini ka jing syakri ka jongi ha ka janmit lingba ka online service ka jongi ngi penpau ka jing sungu ublay bawla don ringkat kamtam lingba ka sngi hot mene ngilayo ka jing syakri ublay ha ka ying ka bakantang mungin syakri ublay ban pendan buram lingba jong ka sngi pat ha ka janmit pat ngi wan shapi lingba ka online service na kaliang ka jing seng samla sa sisin pat ngi pdiang sungobha pi ki para samla ki para banget kumju ru ki para banget na ki wei pat ki balang ki baju khmi jupet ya ka YouTube channel jong ka balang presbyterian mauro ngi ai kuble pi ha ka kerteng ka thiang tam bat kemudian bortam jong Jesus Christ kani kalong ka jing seng kabangin sapun kut no ya kani ka jing rakhi ka jongi ya ka youth week but youth Sunday ha kani ka snam ngit scam kala long ka jing ker khu ngi wei pi wei habing yo bane shimantaru ha kitu ka jing seng ki ba la dab ha gi miet ki ba let no but ngit scam kala long ka jing ker khu ka ba kra ni duai bo blay unya lamru lingba kani ka por ka jing shakri ka jongi ha kani ka jan miet sa shisin pan ti shwa bangin ya choprang ai ka jing shakri ka jing yo blay tungin let ho blay ka jing twai ni wan ha jan jong me au blay sa shisien pat lingba kani ka por ni aingu me ka bamala don ring khat lembat ngi ka jing seng samla kerpang kani ka tayo baro sitayo ka bangila yo ban rakhi kani ka youth week pat hadu kani ka jan miet ka bangin sapen kotno ka jing shakri ka jongi bat kamtam ya ka jing penkot ya ka youth week ko kan ran ngi dwai ya ka ba manang isne ya ka ba manang ya lamingi ko kan ran kum ki khun samla jong ka balang habing yai pen kraw ya ka kerteng ka jong me ko kan ran banginang la ban ra ko try ya ka khubor ban ya lap ko try kamtam shaki para samla ki bla jangai no nami ngi da dwai ko kan rat ka men ker khu ya ka wei pe ko ka banta ya ka bangila laban pendep akan ka tayo bat kumju akan ka por ngi dwai ai bu men sim jong me ko kan rat onya lam ya kan ka jinga seng ka bangin sapen kot no kan ka youth week ka jongi ko try bangi da dwai ki baro kan long ka jingker khu ka jong me bangin yo mar ro akan ka jan me ko kan rat tu ker khu ka jing shakri na du ko basdang hadu ko bawai no jong ka ko try ngi da dwai bat ni pan ki ni baro ha ka kerteng jong Jesu amen. In beteng ya ka jing shakri ka jing yu blay ngin yarwai ka jing ruai ka ba nrius pa arfufra ka jing ruai ka ba nrius pa arfufra hadin jong ni ka jing ruai na sngo bha ban kerpat yai wei na ki para samlaj ki jongi Mr. nang tes kem rinja in sapen puli na ka ktien ka jong blay bat ban bu ha ki jing duai ka jing ruai ka ba arspa nrius pa arfufra tu ya lam trai babha yangi ki khon samla kinong pop balarem bat baswai lingba jing baro tang hami aingin sno lam yangi shaburam jong mitrai tu ya lam trai babha yang iki kun samla kinong pom balarem bad baswai ling bajing baro tang hame aingin sno lam yangi shaburam jong mitrai dan ti jing ya jong hi dap jing snew baju se trai ba it shami men tangi pai jing ma ba trim ji am jing dum yang ikatam lam yang shaburam jong mitrai
da jing tre la wai nhân yo shong bat mitrai jing suk jing men yin shem ru ke hai hakari ba pernai long ma mi ka jing shai lam yang yi shaburom jong mitrai Asal bangilai lang show blay gajing duai an puli ka to kan ikantian ka bangila ban syam na ka sti baning kong upetros ka long basan khat upra du khandai ka sti upol sekinong klosai long basau khat ba ar balai bat kumju ka sti upol sekinong episas long basan khat ba san khan riu kintian ba ongkum ne tu pinle adaka tu pinya sharai na bauta unong ele jungphi ubau soitan kumusing makurhu uyat keleng udawat khanang ya unu ru bo unyo ngutli ya uta tu pinyele persya kibas kham malaka jingen da kabatip badang pendap ya kita kiju hi kijing system ha kita ki parbange jungphi kiba ka perthai tu ne skam ma kijing duai da ka apsarai ha kata kajing aingu tu khmi bab te kumno phiyan kum ki bamstan ndrei kum ki bastan da ka ba siu spa ekapor na ba kini kisngi kilong ki basniu tungi lang oblei jing bai oblei ku pa jing bhamneng aingu eme mane ka jimi tasngi mane ka sngi bersim aingi aingu jinda lam jar ka jeme ngi ani jing shakri jingi dop nem step baro kumta hamju hadu ani ka babai manta trai aingu jinda lam jar ka me ji mji ma sngi kinan ka ro kanu khamtam mane ka tayo la kamen kristan ka bangi mala aingi bro stio ngi skam bro kalong ka jing punya jeme trai trai su kanda lam jar ka ro kumju bangi ani ka jing seng ni ka por jing shakri jingi dop manta baro du da wai ta jangka ikarpat ka jing lam musim mukhu jeme hakani ka jing shakri jingi tulong lam ka ro kumju khamtam badi nong kran trai ban sa ai khobor ne ka jeme tasni tulong lam ka ba i rupan sle am sim mukhu jeme i wa ka bor jeme kan trai lamba kentien ki ba in sa ai bikran ma trai long lam ka bur kumju ngi kumju ka jeng samla trai jeng ka beseng samlam barang moro kerpat jeng merkat ngi nengalam halakas ngi jeng inti jongka ngi pan woro den discourse ngi doai amen nga ai khublei sa shisien pat ya Mr. nang tes camrenja ibalapen puli na kaktien ka jongblei bat ban bo ha ka jungdwai uplei nang kar khui phi khamtam ha ka jing shakri ka jong phi na ka ban ta lo jong kan ran tekni ka por ngin yo no ek way ka special item ha ka ni ka janmien tekni ka por nga kerpat ya i Miss Bapale Shisha Khanayor in ai ka special item ha ka ni ka por te kat bangi dang yo ban snap ye ka ni ka jingroi kerpang na ki para samla ka jingkerpat ka long ban ko ki para bangi baro ki bapet lingba ka ni ka online service ngin yo ban lum no e ki jing ai ngu ro ha ka ju ka por ti hadin baladap ban roi ka ni ka jingroi ka special item ngin sayo e ki jing pen gantang e ki jing ai ngu nai teman san i one sweat ka kerten jaga jing rai ka ban ai khama ka jing pin ngapor ka dei rap ingi ban khan adkar try ba i uplay ba don bor dap ching it but ching is name catching it chong ilan nang trot ha ching jin jar chong ka birthday jing pang snew hangi kawan sho bin jin jar habu
rukom Way ba way ni sa halingo Met bad men sim ni sha Shitom Rap yang iban kan at kan Gum nungi day bale Haki niki jing jing jar Tang ha me bani ay ne Long ma me unang yada Ban pelat na ki jing ba Bangin yo long keng kinong job Hajing em kum ki samla Jing peng trim pen maharukom Na keyboard sin sharper pay Jing berngem ban yo pen shitom Atray ba ito ngaw sin ay Rap yang iban kan at kan Gumnungi day bale Haki nigi jing jing jar Tang ha me ban yene Long ma me unang yada Ban pelat na ki jing ba Bangin yo long keng kinong job Hajing em kum ki samla Kun samla Haki ni kiski Dap ki jing Kol marjing mu Bun satan Kidak jing kuli Hatu lajan poika bakul Rap yang iban kan at kan Gumnungi day bale Haki nigi jing jing jar Tang ha me bani ay ne Long ma me unang yada Ban pelat na ki jing ba Bangin yo long keng kinong job Hajing em kum ki samla Bangin yo long keng kinong job Hajing em kum ki samla Nakamta ka buram ublay amen. Tunggali ublay hajing duway ngin pengketang ya kanig jing aingo ngini duway. Au ublay ublong ukpa ujengi ubaha beneng. Utrai ke beneng utrai juga kendo. Ngi aingo yemi kukenrat ya kanig sengi ke bakrau ke bakentang. Kesengi utrai ke bakerpang. Ke bakum ke jeseng samna KGP Assembly. Ke labu ya kanig sengi kum ke sengi utrai ke bakerpang. Nak tak ikun samla kayut Sunday arja arfuwe. Tribe bad be isne ngai ngur imi kokunrat bawat hapdeng kini kijing kibangi kendo hadu ka kini khmat ka bamenta ka bang dari banya lingba jong ni khyang jingpang covid khat khandai ring ai ngu pat imi kokunrat ya ka bami mlapli kalat ika jeseng samla Balang Presbyterian Moro ban penboy ya kani kajing syakri ha kani ka meet kutrai syaki yeng kisam jong ki parbengai bat syaki weipat ling ba ke YouTube channel jong ka balang try nama katanguhan kapor man ai nguru yemi ko kunrat ya kani kajing syakri ka bangyo ha kani kasengi hoj ilayo ban syakri ha ka yeng ka bakantang ka jong me hak jeseng ke mashibaje mrihag ni kapor pat nama kijing kemi kendo ngiwan lam ning kijing syakri lingba kikor kibor jong kani kajuk ke bamenta tribe han kapor ngiwan
banduai kerpang ya kini kijing aingo ki bakum ki khun samna ki lalum ha ki yeng kisam ki jongki ngiduai kutrai ya ka men isnei man pen khoi pen ketang ya ki haswa ba ka jeseng samna kan ya ban penan kam ha ki benta ki ba pher jong kijing syakri ki jongka kendalong kijing kerku na khat ki isnei ki jongme tu nang kerku ya ki yeng kisam jo ki para bengai kerpang ki khun samla ko trai bakla nang ya nagabor syakabor kerku ila jong jing sang samlar ko jo kutrai baginang ai kajing syakri ke babhatam haki por ke barang baro mat kham kerpang kutrai ki nong ket kam jo ki baro naru chairman u secretary ki badan ke benta bakra ban pentelun ya ki kam po jo ke jing samla tunang ai ki kajing stang kajing start bagajing syampang bakra pentelun ya kakam shikantin han kapor ko trai iwan banduai yojong syakri jome ubamiru lam ko trai hake yeng ka pakantang ko jome ya kabau sesam ya kaktin ko jome ngiduai ya kajik pen ketang ko jome ngiduai ya kajik pen kerpang ko jome maka kubor ka bangin siap ban skap ban sa skor hake yeng kisam ko jongi kandalang kajik kerkumen sim iwei pi iwei bi ban skap ya ka IT kapor berang sa hakik sang tiblay ke jome sengo ataj ka kerpa han kapor haka kerteng ujisu ngadwai bet ngapan kini baro amen nga ai kublei yai bapalai sisa khana yor ringkat bat ki balai rwai lam bat I ublei tu nang kerku khamtam me ke jingrai khamtam ba phil ai tu ko jingrai kan long ka khubor nam ta jong I wei pi wei ki para samla ublei nang kerku phi ha ke jing sakri ko jong phiru nagam ta lo jong kan rat ngai khublei ru itmam san e one sweat ibalapan kentang ya kitu ki jing ai ngu ha ke ne kapor ngila poi pat ha ka wei ka benta ka bangin se sngo no ka khubor na ka tien ka jong blei ha ke ne ka jan miet te ka ne ka por ngi dan bat ngi ye reverend pi pathau ibalong ru I pastor in charge jong ka balang presbyterian kenton masar pastor ngi priang sngo bha ya phi ha ke ne ka por da ka jing sngo kumen ya ka ba phi phla kloi bat perlait ru ka por ka ba kodor ka jong phi ban ye dan bentalem bat ngi kum ka jing seng samla kham tam ba fin sam ya ka tien ka jong blei lengba ka ne ka por ngi duai bo blei isne nya lam phi bat un ya ai bor phi ba ka eke ka bangin si sngo ya ka khubor lingba jong phi kan long ka jing kur khu ha ka ne ka por te kum ka jing pen khre habangin si sngo ya ka tien ka jong blei ngi nyar wai ka jing rwai ka ba arspa nreu phu khundai ka jing rwai ka ba arspa nreu phu khundai ktien jong me ai ngin sngo bor jong ka hangi kren atrai ngin sha skor me long ublei hi Lembat ngi trai tulong me bala pen long khut pen long sngur me ngin ma nis me ngin ma nis me ngin ma nis pen long khut pen long sngur me ngin ma nis abaro paker hai lumen sim ban trei pen khot pelat parnakas new birthday nakas new birthday nakas new birthday pen khot pelat parnakas new birthday tin jong me ai ngin snow bor jong ka hangi kren atrai ngin shash kor me long u blei me long u blei me long u blei kren
atreingen skor melong u lehi. Nyai ngo yu blay bo penyo ingin kalat bangila ban mani ban syakri ia ka kerteng ka bakrau ka badon bor ka jongu lembaga YouTube channel jong kabalang jing duai ka jing bo blay unlong laban kat bat phila hangno ka ba phi pidon pinyo mat e ka jing suk jong trai balong nong pem jongi Jesus Christ nga shimru ia ka ni kalat ban ai ku blay youth week youth Sunday ia phi baro ha ka kerteng ka ba ki khosi baro kindem krup ka kerteng ka baut khlit un plashna ka kerteng ka jong trai u belong nong pdim unang siu spa jongi u Jesus Christ ka benta jo ka jing slok na ka tin ka jong play ha ka ni ka jan miet kata ka bangila ban sham na ka kitab ki kam ki apostol kala nong ka ba khat khandai na ka khot ka ba khat san ki kam ki apostol kala nong ka ba khat khandai na ka khot ka ba khat san kiktian kiba ong kumne te uta uman sim bamman uliathu bat ula ong haki yau jisu nga ithu bat yau pol nga ithu henry mapi pilong ki ai te uta uman sim bamman uliathu bat ula ong haki yau jisu nga ithu bat yau pol nga ithu Henry mapi pilong ki ai ke ni galong ka benta blen kurku ya kan ka besngap sha skor ke tin ka ba im ka jong u dengan ya lek shu blame ka jing duai dengan ya duai kok pa jing ba ne ni wan hajan jome ka ni ka por ban is ngongu bangiyo email blay ubadap ak jaka baro utrai ji met pet ke sim ka jonge au blay ka bugum ka ni ka por shuai bangiyo an ngap an sha skor ke tin ka ba im ka jome ngi duai tu pen kentang ke shintor tulit usyakri joma melakran lomba jong u hakis ngi jong jing pen kre ke jong u kren sa sin pat hapedeng jongi penan kami ke shintor ke jong u ken ko trai bakawai bakaw kentien ka ban mi no usyakri joma kan long ke jing kerku ning kong ya u bat yangi ke besngap ki bapet ke ke YouTube channel jong ka balang ngi duai ka ban kerkuru yangi ki ban sesngap ikan ke tien ke joma habang yo sngowi ka ktien ke joma kerpang na ka bentaki khun samla ngin burom ka ktien ke joma ngin ko ngu ka ktien ke joma bat ngin imru ka bakat kum ka ktien ka joma nyai ti ke baro akikti ke basbon ke badan bor ke joma do pediang iki ni kijing duai ke jongi to shimela ke jong ka burom sheladihi namar bangyapan yangu nyedambat nyeduai ru haka kerteng ke jong trai ubelong nong penim nong sius pa jongi u Jesus Christ Amen. Kibentana ka ktien ka jong play, ya ka bangalapan sngau hapdeng jong pi hakabakum ka ni ka por, kadai ka jingkran ka jong mensim paman ong ka ktien ka jong play. Wong ikin ikin yau Jisu nga ithu ba baudi khun jong ublay unang penim jong ka prathai ubran ka bor ban be no yangi nakadonut jong ki brio bat ubadon ru ka bor ya ka ban penshitom yangi kata kalong jing pla jong di mensim baman ya ka kerteng ka jong Jisu ka ba ar ka ba mensim baman upla wong yau pol ru nga ithu ba ubalay lap ya ka kerteng jong Jisu ubala sha shitom ha ka kerteng ka jong Jisu bat ulapan kia ru yeshibun ki mensim ki bakordor haka kerteng ka jong Jisu hang ni uni umensim baman uplai ka jinga dai ka bajan hapreng Jisu bat upol kini ki ar tali ki kerteng ka jong Jisu ka bala penem yo pol bat upol ubalayo ya ka jing penem lemba ka kerteng ka jong Jisu Christ kini ki ar tali ki kerteng ki bala pla ki don ya ka jinga dai ka bajan hapreng jong ki reka jing kelipat kabau nimen sim paman ukeli yaki khon ki jong uskeba ki nong le bertong ong ka ktien ki jong blay pipat pidei ki hey kata kalong jing keli kenang bakin yo ya ka jubab pidei ki hey ngai thu ba yo Jisu ngai thu ba yo Paul nrai ma pidei ki hey ba piwan ban be no yangi ba piwan ban le bertong yangi ba piwan ban shop no yangi na ka donut jong ki brio kani galong ka jingkeli ya kini ki brio ki bam ithu yaladi kani galong ka jingkeli ya ki brio ki bam tip yaladi
Kani kalong ke jingkeli ya kibriu ki baga ktien ke jongki bat ka kam jongki kam don ke jingedai. Kani kalong ke jingkeli ya kibriu ki ba persang banle ike nakaban ka buram ke jong blai hendrai ka jingem ke jongki kalong mar khong pong ya ke jingkwa ke jong blai. Ngin syama kani ke ktien ke jong blai. Kani ke ju kalenong kabakhat khandai ngin syamru na ka khot kabakhat lai ke ktien ke jong blai ka ong kum ne henrai don kiba na ki ju kiba shangkeleng kinong bek su kinong le mentor halor kita kiba syong umen sim baman ya ka kerteng ujisu kida ong ngapan smai hapi ha uta ujisu ya kaba upol uyalap kini ki khon jong uskeba onga ktien ke jong blai kim it ho yau jisu kim tip yau jisu henrai ki prashang ban be ya ki mensim baman ha ka kerteng jong jisu ubau pol uyalap hangni ka don ke jingep ker ki para samla ki para benget ki ba ye upol uit ho ba yau jisu na du kalenti Damascus upol tip ba shapang jisu na barulamat ha ka jingem ke jong Henry kai kabla jiai kini ki jiu kiongi ni kran syapang ujisu ubau pol uyalap kempat simlamat ak jingem ke jongki ki para samla ki ba ye jong ka balang bat ki ba pet ki ba snap ki ba shak skor ya kini ka kjien ka ba im ka jong blai kini ka jan miet ni thu ba mo yo jisu ngele omat mo ka jing penem ha ka jingem ka jongi laning shio snow yo jisu baki wei pat ye yalap ni snow yo jisu baki wei pat ki yathu ka don ka jingep ker hangne ki ba shio snow komba kala jia ye ki khun uskeba bat ki badamat daladihi komba kala jia yo pol ka jingkali yangi ki khon samla ru ha ka ni jan miet kalong ni dei ke ai ha ka jinge dei jongi bat ublai soitanun kli yangi ni dei ke ai ni em ha ka ni ka perthei ru ka perthei ka kli yangi ni dei ke ai namara ka ktien ka jongi ni kambangi long ki kristan ada ka ktien jongi ni kambangi langet ha ka kerteng ki jong jisu henrei ki jingle ka jongi ki kam ki jongi ki long mar persya ya ka jing hikai ka bakat kum ka ktien ka jong play ki breu kin kli yangi pidei ki ai uju utliet ubamangi hakene ke jan miet ni ruai ya ro shaublei uju utliet ubala shane shisni on satok kaju kaktien kabangi judwai shaublei kare kakju kaktien ki khon samla kabangin sapendon kam da kabakran ya kabasyukor ya kabathala bat ki ktien ki besneu haga jingem ka jonge Banamar baka jingem bat ka ktien ka jongi kamdon jingade ka jingkeli kalong ni day kiai bat ka bangi don kam ka jingem ka jongi kalong ya ka bangin yo ban yit ban tenju yeladi ni day kiai ka jingrai sam ka bisisma lai pu khandai na ka khot arpulai bat arpusau ka ongi kini ki kentien tu yit yanga ablai tu tip ya ka donut jonga tu tenju yanga bat tu tip ya ka jingmot jonga bat tu khmi langa don hakalenti bamman do yalam yanga hakalenti bam jukot ka jingrai sam ka bisisma lai pu khandai na ki khot arpulai bat arpusau ju ka jingrai sam ka ba arpun riu kat khot kaban riu kapan kan mau ru yengi blai un yit yengi un tenju yengi ki para samla ki para benget ki yet ki briu ki baju yit yeladi ki briu ki baju tenju yeladi ki long ki briu ki besan hak jinglong mensim ki long ki briu ki besan hak jing dei jongki lembat ublai Bat namar bakini ki khon jong uskeba kim shim tenju yeladi kim shim yit yeladi kim shim ithu yeladi ong kaktien ke jong blai labu ban ban ki de ke jingkeli da utau mensim baman pidei ki ai ki para samla bat ki para benget akini ke jan mit ngapu yakini ke jingkeli ke bama pi shimat pinjuba pidei ki ai ka jubab ka shong happy ba pin ai
la pilong jong ka perthai la pilong jong ka do la pilong jong ukres la pilong jong mensim kare ka jubab ka jong pi langala yo e ka jing penem la nengam pat chim la yo e ka jing penem en rengan bu ye kini ka jing keli pi dai kiai Tukan ya pek ye ki lai tali ki benta balai bau ni mensim baman wong ngai thu yau Jesu ngai thu ru yau Paul Tukan ya pek ye ki lai tali ki benta hakabakum kani ka por ka baning kong golong mensim baman thu yau Paul balanget haka kerteng ka jong Jesu Christ kabar kalong mensim baman thu yau Paul balayo ye ka jingpen haka kerteng ke jong Jesu Christ bat kabalai kalong mensim baman itu yau Paul bayai yalap ye ka kerteng ke jong Jesu Christ tungnya pe ye kini kelai teli ki benta haka ni ka janmit kabaning kong kalong mensim baman itu yau Paul balanget haka kerteng ke jong Jesu Christ kata kalong ka jingpla kabaning kong kabau mensim baman upla ngai thu ba yau Paul namar bolang ngai haka kerteng ke jong Jesu bat kata ka jinget ka ulama dah ka jingem jong nadu kalenti she Damascus don da ki wei pat kilat ki ban pen bakala no yu don da ki wei pat ke jingikai ki balak ban keni no ya kata ka jinget ke jong ka bolang ngai bet skem haka kerteng ke jong nong penim Jesu Christ bat ka diga jinget kabala pens ko ba yau play Paul ujupan kan mau ba syapang ka jingat ujukran ba syapang ka jingat la kalong ka jingat ka kerteng ke jong Jesu la kalong ka jingat ka jingmi pat la kalong ka jingat ka jingyap alor ka ding pna bat shibon ki benta ki bola kran syapang ka jingat bat ka shitish ke Hebrew kalau nong ka khat wei ka khot ka ban riu ko ong ki kentien Paul plash mensim ye ki kentien kata kalong klem ka jingat omla ban pensko bhayo blai kadai kita ki bawan hajan jo blai ban ngai baudon bat ainong ye kita ki bawat ya shitish ke Hebrew kalau nong ka khat wei ka khot ka ban riu kadai ka ne ka jingat kabalas kem ka jingat ka ba klem artatien ka jingat ka ba ki jiu lana ki gentle ka jingat ka bala ngat lana ki bampat ngat ki yo ka jing kraw jong ka jingat ka jong Paul haka kerteng ka jong Jesu Christ ki para samla ki para bengat ka jingat ka jongi ka jingat dei ka jingi bat uplay bat ngis ngau thu kini kisngi ki bamenta ki don shibun ki jingi kai ki ba shong per ki bala ban kjiap no yangi lemda kumala ong ka thim ki kristan ki balong adkar larang imlong ki ba adkar iladi kan ka jingai chisen kasngi kan pen artatien kan kjiap no ka jingai dei jongi lembat ublay ari ngis ngau shakri jong ublay apostol Paul uskem ka jingai hadu ka bakot mangi ki para bengat kabakumno ka jingat ka jongi la ka jingat ka jongi ngila ai tilut lana ka jingat ka jongi kabadang don hapdeng jong ki jing artatien skau diau ban ong ba kini kisngi ki ba menta la kalong yangi ki khon samla lani ki bla san ki bla rang ba rukum ju ke ki ba tho akaktien ka jong ublay ngisdang ka jing artatien Kiai jing tho ki badan hakikot kubor ngis ngauskem yaki ngin ken mau bau blai dawai ka jinget ka jongi ngin ken mau bau blai ukwa ka jinget ka jongi ka dei tang ka jinget ka bangila ban wan hajan jong blai ka dei tang ka jinget ka bangila ban pensko bha ha ka jinget dei jongi bat ublai upol upan sko bha de ka jinget ya ublai upol upan sko bha ya ka jinget dei jong ulam bat ublai tang lem ka jinget Bat ngin ken mau ka ktin ke jong blai ki gospel Jesu ho pen kia yano riano wong ka jinget ke jong mela pen kia e me ko ka briu ka jinget ke jong phala pen kia ya pa ke dei tang ke jinget ka ba kumno ka jinget ka bangi ngi don ke ktin ke jong blai ka ong ye kini ki kentien lasa nar pna yanga lembat ukres penban nga henrai om manga shu henrai ukres u hanga
bat kata ka bang im menta ha ka do ngaim da ka jingat kan ka ba hau kon ublay ubala iet yanga ubala aitino yaladi nakabenta jonga ka shiti ka jong Paul syakinong Galatia kalenong ka ba ar kadkhot ka ba ar po kata kalong ka jingat kibriu kin sakhi ka jingat ka jungi ki khon samla ka ba kumno ki don usoitan sakhi ya ka jingat ka jongi laki barit ka jingat ki bampot don ka jingat dan ki ba kraw ka jingat ong ka ktien ka jong play bat ka boblay ukot iet yang ikalong tang ka jingat ha ka karteng ka jong try jong Jesus Christ bat milas kem ka jingat hangta usoitan unpla ya ka jingat ka jongi bam don shu bala ban pen kenrea bam don shu bala ban keni no ya kata ka jingat ka jongi ha ka karteng ka jong Jesus Christ ka benta ka baar umensim baman uithu yau Paul ubalayo ya ka jing penem ha ka karteng ka jong Jesus Christ kata kalong ka jing pla ka jong new mensim baman upai show Paul uang yau Jesus ngai itu yau Paul ngai itu namar baulayo ya ka jing penem ha ka karteng ka jong try jong you Jesus Christ kata kalong ka jing pla ka bala pensngau hakikon ki jong uskeba yo Paul ubalayo ya ka jing penem badu Paul ru usngau thu badu pentikana ya ladi bolayo ya ka jing penem haka kerteng ka jong Jisu ka snam ka jong Jisu kala yo ban sat ya ki pop ka jing bam hok ka jong u badu e no shadien ya ke baro haka jingem ka jong u tanggita ke balayo mat ya ka jing penem ka mo Paul yo mat kis ngau thu ya ka jing kordor jong ka kerteng ka jong Jisu Christ usoitan mensimbaman usaki yau Paul bau dai shisau briu ubalayo ya ka jing penem baru Paul ru usaki klem artatien ba ulayo mat ya ka jing penem ka shiti ka jong Paul shekino Ephesus kalenong ka baar ka khot ka baningkong uplai kini ki kentien bat ya pi ula penem haba pilajia long ke bayap da ki pop bat keringkang ke jong pi uplai ke jing penem ke jong Jesus Christ uplai ke jing penem nakabantai lade bat ukwa ru ya ki wei bakin yo mat ya ke jing penem ula pediang ya ke jing penem haka kerteng ke jong Jesus Christ bat ka bau kwa ru kalong ya ki wei bakin yo mat ya ka ju ke jing penem haka kerteng ke jong Jesus lama ka jing yap ke jong u halor jong ka ding pena ki khon samla jong ka balang ki para banget ki bapet ya ka di YouTube channel lapidon ki yeng kisam lapidon hangno ha ba pi pet ba pi ngap pi sha skor yak ni ka tien ka jong play tungin keli ya la de hadu ka ni ka clip mat ngila yo mo ya ka jing penem ngila yo mat mo ya ka jing penem kam syong kat nusnem ngila long Kristan kisam lang pila long Kristan lai po bat sau po snem kilong kemi kilong pasan po ru po tali kisnem pila long Kristan kam syong ha ka jing jrong ka jing lingkot jong ka jing long Kristan an re ka jing keli ha ka ni ka jan miet kalong pi penti kana ya la de ba pila yo ya ka jing penem ya jus ngau i ban pen kan mau ya ka kitab jong Jeremiah kalanong ka bapra ka khot ka ba arpo ka ba Jeremiah ong ki kentien ka ayom ot kala dir kaliur kalawai bat yangi ampat shimla penem kat nungut na peneng jongi hakabakum kani kapor larangi persyang ban pej ban yit ban tenju yala di ngin syempleng hadu kani ka klip mat yangi ampat shimla penem bat ka jingkeli ke bengen bu na penag daga benta jong pi kani kapor kalong sakat no teli kisnam ki bapidang sngodon kam kat hadu bapinamat ya ka jing penem ka jong Jesus Christ sakat no teli ki sermon
kiba pidang sngodon kam kat hadu bapindayo mat ya ka jing penem bat sakat nu teli ki sonde kiba pidang sngodon kam kat hadu bapindawan hakejat kading pna ka jong jisu ban yo mat ya ka jing penem larang empat dikena ya ka jing penem hadu kan ka jan met ka khot yang ni bangin mat ya ka jing penem maka kerteng ka jong jisu ba kita ki bamman ki men sim bam khoj u soitan kin sakhi yang ni kin sakhi phi ba ka ni ka jan met phi la yo mat ya ka jing penem kata ka ka bo play ukwa na ka benta ka jingem ka jonga bat ka jingem ka jong phi ublei khot yang ni bangin I no ik ai ka barim ublei khot bat I no ik ai ka balalet no ke jong ka pop ke jong ka do ke jong setan ke jong ka perthai ke jong kwa brai ke jong ka deiban I no bat ban wan pat kumu breu ubat mai kata ka ka jingkot jingbot kata ka ka jing skos kam yelade bangi yo ya ka jing penem da ka ba isi no ya ka pop da ka ba pilot dat no da ka ba pop bat da ka ba pet yap no sya ka jing penem ha ka jat ka ding pna ka jong nong penem jong e u Jesu Christ ka tien ka jong blei ka ong ya kini ki kentien ba phin bu no syapang kata ka jing long jong phi ka ba mensyua yau tau briu ubat temen kan ubanang put bat kat kum kijing ikwa jong kijing syukur ka siti ka jong Paul sik Ephesus kala nong ka besau kat khot ka ba ar pho ar ublei ju khot ye yang i sya ka jing penem ka jong ublei khot ye yang i bangin yok mat ka jing penem ka jong dei tang kita kinong pop ki beli mat ia ka jing penem kis ngau thu ia ka jing koridor jong ka kerteng jong Jisu kis ngau thu ia ka jing sawas ngau thiang jong ka kerteng ke jong Jisu ha ka jing yem ka jong ki shimat ladang yem pot shim lamat ia ka jing penem uplay khot yang e bagin mat ka ni ka jan met lamba ka jing rakhi ka jong e ia ka ni ka youth week youth Sunday jong ka ni ka snam ar hajar ar poi kabenta kabalai kabala pla do mensim bamman u itho yo Paul u bala ju ya lap ya ka kerteng ka jong Jisu kata ka di ka benta kabalai mensim bamman o ngai itho yo Paul ubala ngej haka kerteng ke jong Jisu ngai itu yo Paul ubala yo ka jing penem haka kerteng ke jong Jisu bat ngai itu ru yo Paul ubaju yalap ka kerteng ka jong Jisu Paul da ka jing slur uju yalap ka kerteng ke jong Jisu what happening jong jing what happening jong jing le what happening jong jing jinjar ki bau mat ka jing em ka jong u ndrai ya yalap ka kerteng ka jong Jisu don mano bala ban khang ya u bon yalap ka ding pna bat ka kerteng ka jong Jisu Christ la sakhiru ka ni ka jing yalap ka jong u tang da ki bam ngej ringkat ki bangej bat kumju rula sakhiru ya u dauniu mensim bamman baga thong ha ka jing im ka jong u ka long tang ban yalap ya ka kerteng ka jong Jisu ka thong jong ka jing im ka jong u ka long ban pen poi ya ka gospel shabar shaki jaka ki bajan bat bajngai ya ka kerteng ka jong u Jisu Christ kata ka long ka jing pla jong ni u mensim bamman ketien ke jong blei ko ong ye kini ketien rei ni ngelap yo Chris balasa narpna haki jiu te ka jing jin thot bat haki greek ka jing ibe ka shithi ka baning kong ka jong Paul shakinong koren kalanong ka baning kong kat khot ka ba ar pulai ka di ka jing flash mansim ka jong Paul ngelap yo Chris balasa narpna hapi ki jiu kalong ka jing jin thot hapi ki greek kalong ka jing ibe rai ni ting yalap bet yo Chris balasa narpna mdon bala ban khang yake ki para samla ki para benget ki ba yen
Deitang ki briu ki bala Shem shisha yau Jisu. Deitang ki briu ki bala yok mat iki jingkerku ki jong Jisu. Ki bamdon telit ke bala ban khang ya ka shintur jong ki bakin yat hu ai syapang ka kerteng ke jong Jisu Christ. Ikan mau baga gospel ki don kat tukan ni ke bau Jisu ulapan kia na ki jingpang ke jong ki. Wong ya ki wat yat hu hangno. Rai kimi nang ta ban yat hu bakilayo ike jingpen kia haka kerteng ke jong Jisu. Deitang kita ki briu ke bala yok mat shisha. Ya ka jingpenem. Deitang kita ki briu ke bala yok mat shisha. Ya ka jingat haka kerteng ke jong Jisu. Kenom syong klikti ki kon samla. Kenom syong klikti ki para banget. Ka syentur jong ki kanam syak bakin syusyong. Henrekin yat hu ya ki waipat. Lakalong hakilenti kesengkian, lakalong hakikam kikti, lakalong hangno ke bakidon ki yai pla ki yai yathu ya Jisu ubama ki kelamat haka jingem ke jongki ya ki bokum kita ki beriu lasaki bakila yomat ya ka jingpen em ki para samla ki para baget kam jong ka jingyalap kam dei tang haki pastor ki teman mesan ki khot ka komiti belang ki nong yalap ki bapier da ka bapuram enrai ka dika kamram jong i wei pa wei ubanget bat upam pat ngai ru khot yangi bangin long ki nong pla yau Jisu kasdang na ki yang kisam ke jong yo don ha ka yang kisam ke jong pi ba ipa pa jong ka yang ubam jupoi shu sha ka jinga seng labun bun snam kami jong ka yeng bam jupoi shu sha ka jinga seng labun bun snam ki khon samla jong ka yeng ki bam jupoi shu sha ka yeng ka jong ublei labun bun snam kam dei mo yangi bangin yalop shwa ye ta ki badon hasnda jongi banong ye ki yangin yalek sha ka yeng ka jong ublei yangin yamat ya ka jing penem ka jong Jisu Christ larangi dang don ka jing artatin larangi dang syapting ban yalap khot yang igni ka janmet ngin long slur ban yalap bat habangi yang ban yalap hangno ka bangi don om tamaki breu ki sakhi yangi bangi yang ban yalap haka kerteng ka jong Jisu mensim baman ru un sakhi onga klin ka jong play bangi la yang ban yalap ya ka kerteng ka jong trai jongi u Jisu Christ kakitin ke jong play habaka keren ya kan ka jing keren ka jing ya thu jong ni mensim baman wang u Jisu tinga itu ba ya u pol ru ngada itu ba han rai ma pi dai ki para banget ki para mensim ki bakodor kerpang na ka benta jong pi ki khun samla pi dai ki ha ka jing ya den ti Kristan ka jong pi hatung inom tip yala dia bangi dei ki bat ngin leit no na ka perthai ru klem itu yala dia klem pentikna ba ka jinget ke jongi kaskem lane ka tolot aga jinget dei jongi bat ublai klem pentikna bangi la yo lane ngimpat yo ya ka jingpenem klem pentikna bangi la pla lane ngimpat pla ya ka kerteng ke jong Jisu Christ pidei ki Pimla ban ong yala dia bang adei udkhot jong ka jinga seng samla balang Presbyterian Mauro pimla ban ong yala dia bang adei udkhot jong ka balang Mauro andrei ka ba pin itu yala dia kalong ngalong jong ublei ne ngalong jong ka perthai ngalong jong mensim ne ngalong jong ka do ngalong ubalayo e ka jingpenem lani ngalong upam pat shimlayo ya ka jingpenem ka khot yangi hagane ka janmet ba mangingin pet yala dia bangingin jubab yagane ka jingkli shimet pinumla ban jubab hangnur regane ka jingkli kalong yala dia pet shimet ngidei ki haka jingedei haka jingem Kristan ke jongi ka thim jong ka youth Sunday na ka banda ka snam arajar arpway kalong ki Kristan ki bakhan adkar
ngin long kiba pek kiba kmi irade pedeng jong jing yai lenti yo kalaban kejiap no e ka jing long ban sim ke jongi hap deng jong jing yai lenti ke jongi ni klet no e ka ni ka ktien ke jong ublai ni klet no e ka jing duai ke jongi namar bangila du e ka jing seng ha ka ni ka yeng ka ba kentang ke jong ublai lakat tu kat ni benai menta reka ai pat ke jing dei ka ba marmet ke jongi lem baru ublai ki khon samla pat ki para banget ublay udang sngobha mo ya ka jingyem ka jongi lani hadu kanika klip mat ka pamenta ngiem ka jingyem ka ba pen sngobha dang yaladi ka jingyem ha kanika perthai ka ublay ukwa yang i kalong bagin yat ringkat bat u pat akan ke jinyat lenti ke jongi ngin long ki ba adkar ngin long ki ba pengor ka don ka tma ke ba kenjaman sim haka ktien nong wei ki ong ka spiritual warfare ka bangi don la ka long haka ke yeng ka ba kentang ke jong play la ki don haki jakat rai ke jongi langi don haki yeng ke sam ke jongi langi don haki kamratia ke jongi la hangno ka bangi don ngi don ka tma ka ba kenjaman sim ka jingyala ka bam la ban yo i de ki khmat ba kenjado ndre ka jingyala ka bangi yo i de ki khmat ba kenjaman sim kadai yangi bangin long adkar kadai yangi ya ka bangin penskam kum ki bangai tang haka kerteng ka jong nong penim jongi u Jesus Christ u play nai bor yangi kum ki kun samla u play nai bor ya ki para bangai ki bapek ki basngap yani ka khubor ka ktien ka jong play bangin no ngin yo ya ka jubab bat kata ke jubab kalau mensim baman ukeliru yangi hakani kapor pi day ki ai bat kadi ke jubab ke bamangi ngin ai how play ubala iet yangi uplay ubala pha yala ujong kun ban yap nak mentegi pop jongi uplay ru ubala khot bat ubadang yai khot ru yangi syaka jingpenim ai lembau kun ba iet jong u Jesus Christ ublen kerku lembah kana kecing slok nak ketien ka ba im ka jong ublen nak benta ka burum ka jong u amen tungnya le chublei ha kecing tuai tungnya tuai ko pa jungi ba peneng yuan hajan jong me kana ka por ban ngai ngu sa sisin pat ba menang penyo in ka lat bangila ban sngap an shashkor ya kana ka ketien ka ba im ka badan bor ka jong me ngi tuai ublei ya kani ka kubor ka bala penskau kani ka janmir kana yo jaka puki donut ki jongi ki basngap ya ka bagan long shisha ku musumba bala bet ka kendo ka basaiso ka bala ban sayuso ubashis pasha ban ruposha bar balai posha try kerku ya ki benta ki bangela yo ban pendap kani ka janmir kerkuru ya ka por ka badangsa jong gane ke jing mani ke jing syakri ke jong yame ni wan ban IT hakikti ke basbun ki badon bor ke jome to pediang ya kini ke jing tuai ke jonge to shim yala ka jong ka purom shaladihi nabang yapan nia duai nia pediang ru ha ka kerteng ke jong trai ubalong nong pen im jonge u Jesus Christ amen ngi aingu ublay ya ke bangila yo ban sngap ban sha skor ya ka ktien ka bakhut ka jong blay but khamtam kala long ru ka khubor yangi wei pi wei kum ki khun ke jong blay but khamtam ka long ka khubor ka badai por ngi kum ki samla ba kum no bangin em hakini ki sngi ki long ki sngi ka ba ringing it scam baling ba ka ktien ka jong blay ka ba pen kan mau ling bai pastor ka ga jan miet kan long ka jing kerku bat ka jing ai men sim yangi banginang la ban ya chaprang kerpang khamtam kum ki khun samla kristan tu blain kerku pi pastor ya ka khubor ke bala lawalam hagani ka janmit blain nang ai bore pi ublai unang don ringkat lambat pi ha ki por baro ke jing sakri ka jong pi nakam thalo jong kan ra blain nang kerku ka yeng ka sem ka jong pi bat kum ju ru ublai unang long ringkat bat pi haki benta baro
Dengan kapor ngilapoi sa kabangin sa penwai na ni kajing syakri kajing yoblay hakani ka janmit bat kalong ru kajing seng kabangin sa penkut no ya kani ka tayo le kemen jangi kum ki samla ngit skem boblay ula kerku syai ngi kum kajing seng samla ha kani ka tayo baro si tayo tinakaliang ka jonga kum chairman jonga jing seng samla ngapen pau kajing sungongu ya baro kibalay don benta hakani kata yo youth week ya baro kinang shimenta kibalai shimenta shitrem ban penlong ya kani ka youth week ka bejob jong kani ka snem arajar arfuwe ngit scam tu ble nang kerku ipi kinang shimenta baro nadu ka jing seng play ka bible study ka praise and worship bat kumju hakani ka sngi utrai ka bang yo ban syakri hakani ka sngi nadu menemen sngi bat hadu kani ka kenta ka bamenta ublay unang kerku ingi way pi way padu ublay unang aibor pi way o ngamda dan kam su banjer kerteng ye pi way ki blay dan bentan rei ublay tun kerku pi hakani ka por nginya penwai da ka jingruai ka ban reus pa arpusan samla kristan ki dan kam yu jisu hapdeng ki eryong bakerhu kum ki pukni ken yo pen thamai bor ka kam ban trei klem khen ka dor Bro santli gidukhat lembat ke chorus. Samla Kristan ki don kam yu Jisu abdeng ki eryong ba kerho kom ki pu kniken yopen tem mai bor ka kam ban tre klem ken ka dor to yeng menta piki samla jeng it ublay keleng ban letra to ko ka hok utrai jongi na marjong u klem thai ngen trei ki ying jong yi ki don kam yu Jisu jing pakin yo ba jing so ru ki jing ker ku ba da ker hai ken shlei jing shakri blei ru ken nang hem to yeng menta piki samla jing it ublay keleng ban let ra to kop ka hok utrai jongi na mar jong u klem than ngen trei Kishnong jong iki don kam yu Jisu jing it jing shi shakim don shu ki jing snew babun jat ki la nang roi jing shai gospel ka day ban poi to yeng menta piki samla jing it ublay keleng ban let ra to go ka hok utrai jongi na mar jong u klem thai ngen trei Kiri jong iki don kam yu Jisu samla to yeng ban let ya tho Ki men sim ba jot ni day ban ya ram Kak tin jing ai e ban ya lam To yeng menta piki samla jing it ublay keleng ban let ra To ko ka hok
utrai jongi na marjong u klem thai yen trai ka perthei hi ka don kam yu jisu sam la to yeng ban let ya thu ki jat ben virgin sok chi shaki wan ha u ken yo jing em bada to yeng men ta pi ki sam la jing it u blai ke leng ban let ra to kop ka hok utrai jong ni na mar jong u klem thai yen trai Dong ini penuai. Batu dah rup ke jingai ke bedap yang ke jong trai ubalong nong penim jing Jesus Christ ke jinget ke bapla ke bam jukla ke jong blai ubalong ukpa lemmat ke jing sok ke jing slok ke jing pensyat bor ke jong mensi bakui kini ke jing kerku juma blai kin long lam rengkat bat ni kiri ungai ke badan ru akan kari ke ba iet ke jong isyak leng jong ni ke berthai na du menta syadu ke jingem ke babam jukot ru amen.